Sngewlem Sngewlem jong unongsan Hima. Ka Chairperson ka Meghalaya State Commission for Women ka kong Yamunlang CM, ka Leit ban Sngewlem ya ka yeng ka sem jong Heprit Kyrshanbor kharmudai hanongra do marbo mentakasni ka badai kasni banat antap yu de Heprit ka kong Yamunlang habakran shakilat patai khubor kala jau Ummat bat bin pau ka jing Sngewsi bakum ka ni jing cha ka wanja yu Heprit ubadang dai ka por ban san bat bin pau ka jing pendram yi badangti ban shim ni ka jing em jong yu Heprit Kalapan pauru kajing Sngewlem kya bagi ni sngi lakan rei kajing ja syap penyap iki khalung ki khna namar bakalakta ik jait ben rio barok khoj kalong baga sarkar ki pulit ki nongkit kam shnong ki nong shong shnong ki kmi ki pa ki de ben trilang ban wat ki daw bagi ni kajing sniu ki yo ban wan rung hapo ki shnong ki thau kalong baga ni kan long kum kajing pen kendet ben rio ki kmi ki pa bagi de ban pej bha bat sumar bha yala ki jong ki khon ni dang wan mantan ni Gidang wan mantan bat nang shuban keren no habani pej itu kelong badang dei ban lekai san no bat ni Sngewlem sport repoi bat kini ki jing ja kham tam ni ki kelong kade ki ke ba kta ek em lang sa lang ki jai ban riu barok khai no bat ngam la ban ong tama ni Duai tang ba kin yo no kulit kin trishitong ba in yo no kanang ba kam kita kinong le bat bakan kam su shingan no ka shnong ka taw no bro khit kila shep tiang lo bat kemi bat pa kemi kwa shu ban de trei ro dan ta de ki ong min pai klong shaba lo kin no sho de ni ke ba kata ya ka jing Sngewlem ka kata ya ka jing madin berkat ya barok mo tingi hak wat ki daw bale ki kita ka ong mo da kim dan ta ki jing care per ki barok fa ki rum lo em ki lang ki masi ba ki jing sniu tinga tharai bila hab ya trei lang barok fa bat na em lang sa lang bat ki pa ba ka sarkar jo ki kulit bat barok fa ki ba de stakeholders mo ban ni trikam ban war ya ki belong vulnerable areas mo ya ga em lang sa lang kita ki bala ki yo lat ki jing sniu ban rung ni hab de long pensitom ban wat ki daw man khna ban nang ni shakmat kam ja shu ki belong ben ki ka long ba pen kendit man rio hi ya barok khai mo bat ngange ki ting long kung isambai nin shim ya tai long kung isambai no kini ki khlung ki hab Muhammadan ring nget ba nang ne kin se so ki jing ka bajing thamai ka jing perkhat i barok khai banim num khen ba ki de tan ki khon jongi ki khon jonga marwe hin ki khon lang nim sumar nin pe ki ni bare tingam na ban keren bon man ta tang ba na shu ban nong rem jur ya ne ban commission ni ban rem jur kini ki jinja but ni kermen bakin yo kana bakin shong sup jing ma di berkat ro kini ki kampam na national dan sudah jasen but injor itu ko ripai dalam suja but kiwei ro la shem ko ni shi bon ni